Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor Pulit Karibhoy District Lingba kapilang kata Police Outpost bat ko Omyam Police Station. Hadin ke jingyo jingtip kabatikna na kibor sentiat jang ke Eastern Command. Ilalit ban khanra hakwe ka jaka sakwa jong we urang ba. Ubadai na ka jala Mizoram bat jo ban kurup no ya shibun tili ki tiar siat tiar pan bathai kishing bat ki reng marat klaw na khandai mer baridwa Ribhoy District. Kat kom katalong kubor ni ki pulit laya thu. Bahagani ka jing khanra ka te ka jaka sakwa utai urang ba ubana ka jala Mizoram. Kibor pulit kilayo ban kurup hadu. Shihajar iwe tili ki Kuli AK-47, hinyaw tili ki Kuli LMG 7.62, khatsaw tili ki Kuli INSAS 5.56, rifle tili ki Kuli .32 pistol, lai tili ki senduk Kuli bathli, uwe smoke grenade, uwe hand grenade, lai tili ki senduk Kuli bathli jong ka AK-47, kawe ka shieng baniat jong sniang klaw, hinyaw tili ki reng sir, kawai ka shinrong sir bat lai pusaw tali ki muhor jong ki tenat trekam sorkar bapher. Nagalang ki bor pulit ki lakyam no yu te urang ba na kajala Mizoram palapen ngat ru ya u kat kum ki kendon an ki bayade bat kani kajing shalan bi an ya ki tiar siat tiar pen bathai bat ru kat kum ki kendon an jo kat tenat ka badai pet ya ki marat klaw. Ki bor pulit ki dang penong ru ya kajing toket ka bajur man lap dian shu ki wei de ki badan kati halor kate ka kambi an.